Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Imat katba nang mih ki sngi, ka jingïatip lem jong ki briew ka la ïap, namar ba kim don shuh ïa ka mynsiem jingisynei ïa ka mei mariang. Ïa kane la lap ha ka jinghiar jurip jong ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council Nongthymmai Circle, Madanrting Unit, bad ka Jyntah Unit, lem bad u Sordar jong ka shnong Jyntah, u Bah Erestar Sohtun, ïa ka jingbret jaboh jabain jong ki briew ha ki bynta jong ka wah Umkhen, ha ka lynti ban leit sha ka shnong Jyntah. Katkum ka jingong jong u Sordar ka shnong Jyntah, ka shnong ka shem jingeh bha ban teh lakam ïa kane ka jingpynkylla marten jong ki briew ïa kane ka jaka, na ka daw ba ka dorbar shnong kam lah satia ban buh da ki briew ki ban shu ap pahara baroh 24 kynta. Nalor kata, wat la ka dorbar shnong ka la sih da ka jingthoh kaba maham ïa kino kino kiba ïaleh pyrshah, pynban ki paidbah kim shym la ñiewkor satia ïa kane ka adong jong ka shnong. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong ka seng HYC, ka la pynpaw ba kan sa leit ujor sha ki bor jong ka sorkar pyrshah ïa kane ka jingleh sat jong ki briew ïa kane ka rud wah. Em, halor kane ka jingbret jaboh, halor kane ka pud kane ka long ba, ka long shaba palat. Bad wat lada ngi la buh da ka notice ruh, hynrei ki nongtheh pathar ka mut ki shim kabu. Sa kawei ka liang ruh ki la kdein ïa kane ka pud, haba wat ki nongïaid nongïeng ban cross ne shiliang ki la shim jingeh. Namar ka la long kum ka dam, ki la theh hapdeng surok bad ki theh ki ñiut ki ñier kiba pynjaboh bad pynsma tung mo, ba wat ki nongïaid nongïeng nangne ruh ban ïaid lynti ki la kum ban ïoh pang namar ka jingsma jingbret pathar. Hynrei na ka pat bad mo, na ka liang ki bor bahalor ruh ba kin ïa shim khia lang ban ïarap lang ïa ngi kum ki shnong, khnang ba lait na kine kine ki jingbret pathar, khamtam ban pynjaboh ïa ka mariang, ka mut ba kan wanrah ruh ïa ka jingpang sha ki shnong ki thaw lyngba kane ka jingbret pathar jong ki. Ka jingwan jurip jong ngi mynta sngi na ka liang jong ka HYC Nongthymmai Circle, ryngkat bad ka HYC Madanrting Unit, kumjuh ruh ka HYC Jyntah Unit, bad kumjuh ruh ki nongpynïaid shnong jong ka shnong Jyntah. Ka dei halor ka jingïoh jingtip bad ka jingïoh jingujor jong ngi halor ka jingtheh pathar jong ki briew kiba ngim shym lah ban ithuh ïa kine ki jaboh kiba don hangne hapoh kane, ha kane ka surok kaban ïaid nangne napoh Umkhen shatei shapoh shnong Jyntah. Te na ka liang ka seng hi ruh ngi dap da ka jingsngewkhia shikatdei eh. Namar phi i, kumba ngi tip shai hi ba ka surok ka dei u budlum hi jong ka roi ka par jong ka shnong ka thaw. Kumta hi ngi dap da ka jingsngewkhia kaba ïadei bad kane ka jingbret pathar jong kine ki briew kiba ngim shym lah ban ithuh. Te na ka liang ka seng hi ruh, nangne shakhmat ngi maham tyngeh ïa kino kino ki briew kiba shim kabu, lada ki dei ki briew shimet lane ki dei mano mano ruh, ba nangne shakhmat kim dei shuh ban bret pathar ïa kine ki jaboh, ki jaban kiba pynsyrtok ïa ka ïaid ka ïeng jong u paid nongshong shnong. Bad ha kaba khadduh khadwai hi ruh, na ka liang ka seng, ha ryngkat ka jingïatrei ryngkat ryngkat lang bad ki bor shnong jong ka Jyntah, te ngi maham tyngeh hi ruh ba ïano ïano ba ïa kino ki briew shimet lane ïa kino kino ruh ki briew shim kabu ba kim dei shuh ha kaban bret pathar ïa kine ki ñiut ki ñier, ïa kine ki khyndew ki shyiap kiba wan kit na shaei shaei. Te bad kumjuh ruh ngi kyrpad ruh ïa i nongmihkhmat ba don burom jong ngi ba i dei long ban pynsngew kein ïa ka jingeh kaba kine ki paidbah nongshong shnong ki la ïa tyngkhuh na ka por sha ka por. Na ka por sha ka por ngi la bun sien ngi la shu khang. Hynrei long namar ba ngim lah ban ong ban duty lane ban synran ha kane ka jaka la man ka por. Ngim lah ha ka miet ka ïong. Ki nongwan bret pathar ki mut ki wan ha ka por ba la kynjah briew, por miet, ki shu wan shu theh ki shu leit. Ngim lah ban ïohi ki, hynrei ngi la mana na ka por sha ka por ba ngi la buh ruh da kuna lada ngi lap. Hynrei ïa ki nongleh hi kam ba pynjot lane ba pynsniew ïa kane ka jaka ka mut ngim lap. Hynrei bun sien ki briew ki shim kabu pynban ïa kane ka jingbret tang ba la ïohi ba la don uwei ba bret ter ter ki wan nang bret shuh shuh bad mynta ka la dap mam kane ka jaka hangne. Hynrei lashai shisngi ka mut ngi la shim jingeh haduh katta katta namar dei namar ka jingbret jong ki. Sa kawei ruh hooid ngi na ka liang jong ngi ka shnong ngi leh katba lah ban pynbha lane ban pynitynnad ïa ka jaka ngi pynkhuid. Hynrei lyngba ka jingleh jong kiwei ngim lah ban ïohi bad mynta ka la long pynban kum ka martian lane ka jaka bret ñiut bret pathar ki wan bret ïa ki mrad mreng kiba ïap bun. Ki la sma pud ha kane ka jaka bad haba ki para shnong jong ngi haba ïaid ïeng ki la wan ud sha ngi kum ki nongïalam shnong. Na kata ka daw ngi ruh ngim lah ban teh lakam ïa kane hynrei nga ngeit skhem lyngba ka jingïatreilang jong kiba bun kumjuh na ka liang ka Mundar-Ting ngin ïatrei ryngkat khnang ba ngin lah ban pynkhuid ïa kane ka jaka ban long kaba safety na ka bynta ka koit ka khiah na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Te sa kawei ruh hooid na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kyrpad ïa ka sorkar lane ki nongïalam kum ki MLA ba kin lah ban pynïoh noh ïa kane ka jingkieng khnang ba ngin ym shem jingeh haba ngi ïaid ngi ïeng ha ka por slap khamtam ha ka por ïul ngi shem jingeh shibun ba ngin ïaid ban cross lane shatai shiliang namar ka um hangne ka heh ha ka por ïul bad ngi shem jingeh. Hynrei nga kyrpad na ki nongmihkhmat ka jong ngi khnang ba ngin lah ïaleh shitom katba lah ban pynïoh noh ïa kane ka jingkieng na ka bynta ban pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong ym tang ïa ki shnong Jyntah hynrei bun tylli ki shnong kiba ïaid ha cross lyngba na kane ka jaka.